ngakwa ban pen kan mau ya phi ba ublei ula thau ya ki ei baro ba phi yo i upersat man siem ya ki bat ula pen urlong ya ki jing thau jong u phi kan mau haki bor baki brio jong u ki sha shitom bat sha te mrao upelat ya ki ula phia ya ka duriau bat thau len ti ya ki bat pelat ya ki na ki nong shun ula ai ya ki na mau siang ula ai mana bana beneng ula penhap ya ka kenro jong ka Jericho ula penram ya uram ha daki mau barit uwan ra ya ka ding na beneng ukang ya ki suntur jong ki sing ula sumar ya ka jing em hapo udok ha ubahe ula pen kedang ya ki hajar ngut daki kendiat ki kepu u ai bor ya ki batlot u pen pet ya ki bamatla u pen yok sngau ya ki bakulut u pen keren ya ki bamla ban keren u pen yat ya ki bamla ban yat bat ula job ya ka jingdum bat u ai hangi kalenti lingba ka jingyap jong u na benta jonga jong phi da ka jingyap bat ka jingmi pat jong u khon jong u Jisu Kris bangin im bat don bat u junam bat ngin shong haka yeng jong utrai shirta bat shirta te ya ke ei pat ngiti utrai u iet ya pi